Shu buh nga i chairman, nga nud ban ong, phi phi dei mynshuwa noh dei. Nga nud tharai. Namar tang shu ong kumta la ïarah wait. La ïarah ding mo. Namar kato ka case lei kaba sngewrem beit bha. Namar lada long kumta, shu buh ma phi ïa nga nang ïa shongkai hangne. Lane nga dang kren nangne. Wat da nga la bna ba nga la khñiot teng ïano re ïano, phim nud te ban ong ïa nga, phi dei phi em ba khñiot ïa ita ita. Phim nud re mo. Ka eh te. La dep tip ba khñiot ruh tang ba ban ong direct kam dei kaba suk. Ka daw ka long kaba eh ban ong ban ithuh ïa uta nongshun. Namar ka dei kaba kum kata, lada ong kulmar, ïoh ba nalor ba u dei u nongshun, un da la shun ïa phi, un da la shun ïa nga, tang ban thiah ym ïoh. Kata, namar ka la jateng shisien ïa iwei i longkmie. Ita i longkmie, ha kawei ka ïew ki ïa shong dih sha ha dukan bad uwei u rangbah. Namar ba ka long khapngiah ha jaka ïew, ki ïoh shong bad uta u rangbah, ki la ïa kylli shnong, phi dei na ei bah? Te hangta uta u rangbah u la jubab, nga dei na Nongthliew. Ynda la jubab, ita i kong i ong, ngi ju bna bha ïa uta u bah je te phi sha Nongthliew. Ong hana shisien ba u kwah bam doh syiar u kem la ka kem ïa ka syiar ki briew dei se. Hana ynda pyneh pat u pynïap ïa u trai ruh. Nalor kata ong shisien ba pyneh ïa u um ju ai thiah ai dem. Kumta la ïa kren hangta. Bad la ong shisien ba la mon ma u ym long ban pyneh. Ong ita i longkmie, don bok ba ngam sah sha Nongthliew. Jin da la sah sha Nongthliew ngan ïakynduh bad u nga la kut. Ong uta u rangbah, nga dei nga kein phi. Ita i longkmie, soh mynken shibur ym sat shuh. Namar ba la ïakynduh uba kum uta. Te pyrkhat la ïakynduh, khmut ha juh, phin dang wad sa ka jaka pher. Sa ka jaka pher. Namar ba u dei u nongshun uba i la kren. Ka jia bunsien wat ha ngi kiba don hangne ruh kumta. Hynrei wat la ka long kaba eh bad kaba ma kum kane, kaba eh haduh katta katta ban ithuh ïa une u nongshun, ka donkam pat ba ngin ïit bniah. Ka donkam ïa nga bad ïa phi ba ngin ïit bniah haduh katta katta. Ïoh ba ma phi ki samla kynthei, phi ïoh pdiang samla ïa u nongshun. Ym tip u la pynïap briew da ki 10 ngut. Tyrwa ma u handsome, pdiang ei. Mar ïa pdiang u la sdie ïa phi. Kaba kum kata namar ba balei ka jia te kumta. Hynrei to i hangta wat la katta ngin ïa peit haduh katno kane ka subject dei ban ithuh ïa u nongshun. Shuwa ban ïa ïaid kham shakhmat nga shu kwah ban batai lyngkot khyndiat shaphang kane ka shithi ka jong u Petros. Katkum kane ka shithi ka jong u Petros ka ïathuh ïa ngi shaphang kata ka jingshah shitom jong ki Khristan hapoh Hima Rom ha ka jingïalam jong u Patsha Nero. U Patsha Nero u la pynshitom beiñ ïa ki Khristan, u la pynïap beiñ. Bad hadien khyndiat por dei u Patsha Nero uba la pynïap wat ïa une u Apostol Paul. Bad dei hashwa ba la dep, dei haba la dep ïap u Apostol Paul, u Petros u la kyntu ïa ki briew kiba don hangne ba kin long ki briew kiba leh adkar, kiba sharai, naba u nongïaleh jong phi u ïaid kylleng, u wad ïano ban ïoh nguid tylli. Hadien ka jingpynïap ïa u Apostol Paul, la pynïap pat sa ïa u Petros. Ïa u Petros namar ba um treh ban ïap da kaba sahnarphna kum ka diengphna jong u Jisu. La sahnarphna ha ka dur ka jong u ex uto u dak pule uba ngi pule ha skul. Kata ka dei ka bynta jong kane ka shithi ka jong u Petros. Bad ha kane u Petros u ong ruh, phin ïeng ïaleh pyrshah da kaba sharai bad khmih thuh ïa ki por ba un wan, ïoh ba phim ithuh lada un wan. Khmih thuh bha, lada uta u nongshun un wan, ïoh ba u la ïa bam jalang kumba la dep ong, ïoh ba ngi la dep ïalang paralok, tang ba ngim ithuh ba u dei u nongshun. Bad kan jia aïu lada ngim ithuh ba uta uba la ïa bam jalang u dei u nongshun? Ka long kaba ma ïa ka jingim lada ngim ithuh ïa u nongshun. Nuksa mynta, lada ma nga nga dei u shipai ka ri India, nga ïaleh bad ka Pakistan, ngam ithuh u nongshun. U shipai Pakistan u riam da ka uniform India, ïano ngan siat? Nga nang mut ba u dei u paralok nong India, ynda la poi hajan u la fire suk ma u. Kata ki lada ngim ithuh, kata ka la jia bun sien. Phi peit film thymmai phi ïohi em kum kita ki jingshah shet. Te ka ma kein lada ym ithuh ïa uta u nongshun, namar ïoh ba u siat kylla pynban ïa nga bad ïa phi. Bad kan jia aïu pat ïa ki samla Khristan ki bym ithuh ïa u nongshun? Namar ngi isih te ïa u nongai ksuid, hynrei ngim ithuh uno u ai ksuid. Ïa u nongai ksuid jynjar bha ban lap. Katkum ka khana tymmen ki ong dei tang ba phong sopti pyrdet ne ba lah ban ïohi. Te ap da law te phi lop te. Ngin ïohi utai utai u nang shad ha u mawbri. Ngin pynshisha long ha ka tlang ba kumne nud. Hynrei kita baroh ka long ba ngi eh ban ithuh, hynrei tang na ki dak, ong ka ktien U Blei, phin sa ithuh ïa uta u nongshun. Kumta kane ka subject kaba ong ki samla Khristan ki dei ban ithuh ïa u nongshun, khyndiat ngin ïa peit kiei kita ki samla. Ka kyntien samla ka dei ka kyntien ba don jingmut. Ngam tip haduh katno phi pynleit jingmut ïa ka kyntien samla. Ha nga nga kwah ban ong sam. Kaba mut ka dei katu kaba ngi sam shapoh ne. Ban tied ïa kano kano shibun mynta ai nuksa sam um haduh da ïoh um. Hynrei ha ka jingmut samla pat ka dei ba ngi sam ïa ka rukom im sha ka jingjylliew bad ban lam ïa ka jingmut jong u briew sha ka jinglong rangbah. Kata. Hynrei kane ka samla, kane ka la pat la sngewdei da ka laphang, naphang. Namar ha kane ka por em ka don da ka jingïaid jong ka por. Katkum ka jingkheiñ samla, ngin kheiñ samla 15 haduh 40. Tang ba ka jinglong samla pat ka don ka jingïapher. Namar ma ngi hangne kiba ïadon mynta ngi khot te ngi khot samla, kat kiba ïawan jingïaseng hangne dang ong samla, namar dang ïadon jingïaseng samla district. Hynrei ka jingim, ka jinglong ka ïapher. Namar lah ban pynïapher ïa ka jinglong samla da kaba ngin buh da ka karta. 15 haduh 18, kita ka dei ka jingsdang jong ka jinglong samla. Bad ka jinglong samla ka sdang ban wan ha u briew ne ka briew naduh 14. Naduh 14 snem ka la sdang ban wan. Phi ba la ïa palat 14 ka wan katno? Phi sngewthuh em ba ka wan ha lade? Nga te mar ïa dap 14 ka la wan. Namar nga la nang itynnad samla. Tang ba ka itynnad samla ha kitei ki por kam pat dei kaba long thikna. Ka dang long madei mata te. Ïohi ïa kane kawei dang itynnad Tang shu jah kato ïohi sa kawei la itynnad biang. Te ka jah kato baroh ar ïohi na kane shadien itynnad biang. Ka long kumta, ïa kata ki khot ka ïaw bei. Phi kynmaw em ka ïaw bei kaba ïa ong ki riew tymmen? Ka ïaw bei teng teng ka itynnad u ïa tymmen ruh. Kata ka dei ka jinglong samla. Namar nga ïa lade nga la mad ne itynnad ïa i miss i tam ïa nga 17 snem. Kata phi. Tang ïohi ïa i miss nga la sngew bun bha. Ha ka por ba nga dap 14 snem ka shaneng. Ka dei kane kein kaba ong teng teng ïohi ïa u ksew jong ito ba itynnad ruh leh ïeit lang ïa u ksew. Ka long kumta. Nangta ka dei ka por jong ka jinglong samla kaba sdang ban khih shongshit bha. Phi bakla hangne, shu buh mynta ki samla 14 haduh 17. Phi bakla kren kin dom beit. Namar ka jinglong jong ki kam pat dei da ka jingmut kaban saiñdur, ka dang dei da ka snam. Lada phi nang ban pynïeit, trei kam kum ka eriong ka jingkloi. Lada phim nang ban pynïeit, kin ym khih bad kin tim kylla ïa uto ba phah kam ruh. Namar nga la lap te shisien. Ngi ïa don ka junior choir hangtei ki samla 15 haduh 17. Ka jaw kumne. Te uta u rangbah balang pat de u nang ïa ot sniang shadien ïing mane ba ka dei kum lashai sngi bam khana. Te nga pat nga phah rah ben ïa kita ki khynnah kiba long junior. Kumno re kumno uta u khynnah uwei uba rah ben u kum dei kane u ïar lai. Ka lip ka lait uta u rangbah balang u kren khor mo. Mano ba pynlip ïa ka lait kumto. Uta u khynnah u la sngewsih da phah rah biang ruh um trei. Ong tim ïa nga kato kato. Te nga da ong balei phim rah shuh. Ong wa shu tim eh kato kato phi ka kam trei mon sngewbha te. Ong mano ba tim. Ïa u rangbah balang ruh la ong beit da kyrteng phah um salia shuh. Te nga ong leh leh. Nga leit pynkren nga. Nga la leit pasiaw ïa uta u rangbah balang nga la ong ïa phi ngan tim khmat phi mo mut rah ben biang. Ong to. Nga dang tim tamar khmat nga ong balei phi tim ïa u khynnah ruh. Te la ong ne shu kren kumto to map noh ta. La rah ben biang. Kata ka dei ka jinglong jong kine ki khynnah phi. Namar nga nga la ïasuk buit lang da mo bad u. Namar ngi para ba la ïahei te ngi sngewthuh. Kata ka dei ka jinglong. Bad ka dei ruh ka jinglong kaba la bakla, la bakla hangne, la bakla ka lawei. Nangta ka don ruh ka por naduh 18 haduh 21. Ha kane ka por ka sdang kata ka kam kaba ngi khot ka jingïeit. Hangne kein ka thnam bha. Bad nangto pat de kaba sdang biang ka long haduh 26 shapoh. Nga ba nga la ïaid lynti ïa lade mo nga kren ym dei ba nga batai stad. Namar ïa lade nga la expert nga la dep lait. Te ka daw ba ngan da batai khlem pat lait ka ma phi. Ïoh ba kam dei mo. Hynrei nga ruh ïa lade nga long kumta. Naduh 18 haduh 21. Ngi la sdang ban pynlut bun eh ki sla kopi ïa ka thoh shithi mynshuwa. Te ka daw mynta te ka message. Namar ngi mynshuwa ym pat da ïoh phi kum kane. 31 snem nga don mynta da ong mynta sngew kumba la im slem bha. Hynrei ka dei ka por. Kam dei kaei kaei, ka dei ka jingïaid jong ka por. Nangta naduh 21 haduh 26 snem, 21 haduh 26 snem, ka dei ka por kaba ngi sngewthiah mynsngi, ngi kwah peit da miet. Phi sngewthuh em da ong mynta? Da miet de leh kum ym donkam ïa ka jingïohthiah. Da mynsngi de shu ïohthiah beit. Ka dei ka por samla ba shah mai bun sien tam ei mei ei pa. Ka dei ka por kaba shah kyrsiew thiah bun sien tam. Namar balei? Dei ha ka por ba ngi dang ïa muja bha ha kane ka kam. Nangta pat 26 shaneng la sdang long rangbah. Hangne ym da leh kulmar shuh. La kham duna ka jingkhluit. Nangta 30 shaneng la sdang wan sa ta ka kyrdan young adult lane ka samla ba la rangbah. Haduh 35. 35 haduh 40 la dei ki samla ïaw. Te kaba mut ki samla kynthei, samla shynrang lada ym poi ïathoh noh hapoh 35, la cross 35 shaneng, ka la wan lap ka ïaw. Na la wan lap ka ïaw, kaba bun ki sah marwei. Kata ym dei mo ba ïakren haram, ka long shisha. Sa peit ne ïano ïano ruh. Namar nga ha kawei ka balang ki khot kren ïa nga shaphang ka shongkha shongman, i long tymmen, i long ita tymmen basan ba la 80 snem, nga ong ïa i ba lada khot ïa tymmen basan 80 snem la kham nang te ban batai ïa ka shongkha shongman. Namar ba i la don la ki khun ki kti ki khun ksiew ter ter. Mar ïa ong ïa kata ki dang ïarkhie ki para bangeit. Ka daw ïa uto tymmen basan dang expert hi ma nga. Namar ba plie khlem leit ïing briew. Te in expert haei kane kata. I khlem leit ïing briew i sah marwei, ynda nga la kylli ïa i balei tymmen basan. Namar ba ka la wan lap ka ïaw. Ka la wan lap kane ka ïaw la ki kynthei ne shynrang ruh. Sa peit. Sa peit. Kata ka dei ka jinglong samla, hynrei haba ong pat ki Khristan hangne ka kynthup ïa kita kiba bud ïa ka jinghikai jong U Jisu Khrist. Kita ki dei ki Khristan. Namar ym lah ban khot samla Khristan ïa u bym dei uba bud ïa kata ka jinghikai. Ïa ki bym dei ki Khristan ym lah ban khot samla Khristan. Ïa u Hindu ong samla Khristan kam ïahap, hap khot samla Hindu ïa ki. Ïa ki Muslim hap khot samla Muslim. Hynrei dei tang kita kiba la pynïasnoh ïa lade bad U Jisu lah ban khot ki samla Khristan. Haba ong pat u nongshun. U nongshun kumba nga la ong ka eh ban ithuh. Hynrei u nongshun ha ngi te katkum ka Baibl ruh ka kren. U nongshonnoh, u nongai ksuid, kita ki dei ki nongshun. Hynrei ha kane ka subject u nongshun um dei uta, u dei u Soitan. U dei u Soitan, une u nongshun, u long uba khraw na kiba khraw tam ha ka pyrthei, uba phylla na kiba phylla tam ha ka pyrthei. Ym don nongshun kiba kum u Soitan, uba eh, uba satar, uba stad. Ki nongshun jong ka pyrthei kim lah kot bor ban ïanujor bad u Soitan. Namar tang shu tuh malu mala la lap, tang shu pynïap briew la lap. Hynrei ïa ki kam ki jong une u Soitan te ym don ba lah. U don ruh ïa kata ka buit bad ka bor kaba khraw haduh katta katta, kaba da lade um ju salia ban ïaleh ïano ïano. Uta u dei u nongshun uba u Soitan, ong ka ktien jong U Blei. Kumta ki samla ha kane ka janmiet, haba ong kane ka subject ka ïathuh ïa ngi shaphang ki kam u Soitan ba ki long kiba khraw haduh katta katta. Ki samla Khristan ki dei ban ithuh ïa u nongshun. U nongshun jong ngi u dei u Soitan. Bad u don ïa ka bor ba phylla, u bym ju tieng, u bym ju salia ban ïaleh. Phi dei pastor, phi dei tymmen basan, phi dei u phadar ruh, une um ju kheiñ ïano ïano. U ïamad beit ban ïaleh. Namar kynmaw bha, u don ruh ïa kata ka tactic kumno ban pynngop ïa ki briew. U don ruh ïa kane ka sur kren kaba jem. Kam dei kaba eh. Nangno lah ban tip ba ka sur jong u Soitan ka jem? Bad kumno u Soitan ngin tip ba u stad haduh katta katta? Namar u Soitan hi u dei uba la don bynta teng kum u nongpynïaid hima ha bneng phi. U Lucifer, kynmaw bha. Kat u angel um stad. Na kata ka daw ka Im bad u Adam ki nang ïa im suk ha ka kper Eden. Mar ïa leit une te, kata ruh u leit da ka dur bseiñ. Ma nga bad ma phi, nai u rung bseiñ hangne ngin ïa ryngkoh, ngim ithuh ithaw. Hynrei ka Im bad u Adam pat de jai, u la dei u bseiñ ba bha briew, ba don dur don dar, kata kata. U leit ha ka em bad u Adam lehse nga shu mutdur ka sur kren jong u te ka da jem ka da jali ja um. Lada un ong ei im, pha da nym bam ïa utei u dieng soh, ïa pha ngan pynïap, ka im kan da la ong haw ma. Phi mad te, ka la ïa ïap. Hynrei un ym kren kumta. Da ki kyntien jali ja um, u leit ha ka im ha ka dur jong u bseiñ. Ko im, nga peit ïa phi ka jingisuk. O phi shu ïa im suk im saiñ kumne, ka jingihun ka mynsiem. U Blei te im u la kyrkhu kyrpang ïa phi bad u Adam. Ka im ruh hangta hooid kein. Tang ba kawei pat de ha jingpeit jong nga long nga isynei ïa phi ba U Blei um ai te ka full power ha phi. Kaei kata ka full power? Ka long ba u la dep khang em, ba nym bam na utai u dieng ka jingtip. Ka daw ka long ba U Blei bishni te phi ïa phi. Lada um bishni te balei um shah? Haba 99% la dep shah, balei tang ite iwei um shah? Ka daw ka long lada phi ïa bam, mar ïa bam phin sa stad. Mar ïa stad phin long kum U Blei. Te ka daw U Blei u shu tieng ïa dang ka da spah Blei. Hangta ka im ruh lehse ka sngewdei. Ka sngewdei ïa kata ka jingkren. Ka lah ban pynmynjur ïa u Adam. Ka dei mo kpa kata. Ka lah ban ong kumta ruh, o U Blei pleng kumta mo. Kumta u bseiñ u ong mad, mad phin sa tip. Mar ïa mad, shai ka bneng, ïohi ki khmat, bad hangta khynwin ka sur ka jong U Blei, ko im, ko Adam, shano me don? Phi kynmaw ne em ka Baibl ka ïathuh kumta. Nangta une te um salia, phi dei Petros ruh um kheiñ, phi dei u Ïoannis ruh um salia. Dei katba phi dei u Soitan um ju rieh ïano ïano. Kat ïa u Jisu uba dang, uba la dei u Khun U Blei, u dang leit markhmat ban pynshoi. Phi kynmaw ne em ba ka rukom pynshoi jong u Soitan kam ju dei ha ka por kaba u da, u shu leit mada, u shu leit kulmar lane madei mata kumba ong noh. U peit ïa ka por kaba biang ba ngan leit pynshoi khnang ba ki briew kin hap kin ngop. Um leit re, un da wan hangne, ngi la ïa bun, um nud re. Hynrei u leit ha para marwei kham suk. Lada un wan pynshoi ïa i Chilman, ngi ïa don lang kane, ngi la ïa pyntem phi. Ai me, kumno kumto. Hynrei namar kata u leit para marwei ban kham tip. Bad u peit ruh ïa ka por kaba kumno. Ha ka por kaba phi ïoh pang 6 snem, ym khiah shuh, u ong shu leit noh sha kiwei pat ki blei seh pyrshang. Kum kata, sngewdei. Ïa u Jisu, haba u leit pynshoi, u peit ïa ka por kaba biang bha, une u Soitan, u peit ha ka por thngan. U shah jingit sa ba miet. Ha ka por u la thngan bha u Jisu, u leit tyrwa ma u. Balei phi pynkylla kpu ïa kine ki maw? Te dei nga don bor nga pynkylla, nga bam shibun shibun. Kumta, kat ka jingthngan 40 miet. Lada un wan ha nga ha phi, um ïoh bam. Teng teng leit sha lum ba la thngan eh, kum phut ïa u kajor ki briew ruh. Hynrei da don lei lei uba tyrwa kumta, da lah hi ban pynkylla jingbam ïa ki maw lei. Wat u maw heh kane ka ïing ruh kylla ruti. Namar ba la thngan eh. Hynrei u Soitan te kumta u jied ïa ka por. Ïa u Jisu ruh u tynjuh ha ka por ba u thngan bha. Hynrei u Jisu u ong, ym da u kpu un im u briew. Dei da ka ktien U Blei kaba im. Nangta pat de u don sa kawei ka rukom ïaleh ïa ki briew, kaba ki samla, kaba ki longkmie, kaba ki longkpa, shisien ba u la ïaleh da kane ka taktik, bun ngi ngop, bun ngi hap. Ka buit jong u nongshun uta u dei. Kawei ka bynta ka long ba u pynsarong ïa ki briew. Shisien ba u la pynsarong, bun la ngop lut. Wat ki samla kiba bha briew, kiba sniew briew ruh. Lada ngi dei kiba bhabriew un ong riam kumne riam don burom bad ka dur kam ïahap. Riam pynpaw met te ka kham style. Hangta phim ïohi mynta. Wat ka tlang ba rum ju ïakheiñ. Teng teng da dei shatei sha ngi te sop thah lut. Kita kein u pynsarong ïa ki briew. Mynta o u leit ha i chairman. Ni chairman. Na baroh ki nongkitkam jong ka district Nongshillong nga la ïohi dei duh ma phi ba trei shitom. U ka jinglah ban ïa beh ban ïa rung ban ïa leit ban aiti ïa ka por na ka bynta ki kam jong ka district. Chairman ruh. Ta hi. Mo. Hynrei nga sngew un ong pat tang ba nga sngew wit pat khyndiat. Ine i nongïalam jingrwai i kren thup ïa phi tok tok. Hei ong uto tum da lel kumta mo. Chairman in ong to pat thaw shuh te me ïa nga. Kata ke. Lane in ong ap ndai kynduh markhmat. Ngin sa ïa kren ïa ka jingshisha. Ynda la kren ïa kata ka jingshisha ka dei ka pop suda. Kiba kum kita u pynsarong, u pynhieng ïa ki briew. Kumba long ïa ki khynnah rit ngi ju pynsarong teng teng, ngi mynshuwa dang rit nga kynmaw sah ba ki pynsarong ïa ka ding ruh kyrdem la kyrdem. Namar ba sngewkhan dang phong da katu ka bot saw, kynmaw katu ka bot saw. U rung sa u maw khluit hangto. Ka kjat la im lut. Tang ba hi tai jingsarong biang la biang. Namar u long kumta u Soitan ruh u pynsarong ïa ki briew. U leit sha u Jisu u pynsarong u Jisu. Ba da dei nga Jisu. Phi bun, me bun ki nongbud katne katne. Ryngkong nangne na jrong ka templ ong ïa ki angel kin ïa wan, kin ïa khynrup ïa me. Kynmaw pynsarong ïa. Hynrei u Jisu da dei ba u sngewkhan ïa ba don bor phiaw na jrong. Hynrei kum u Trai u Khun u Blei u don ïa ka bor ban ïaleh, ïa ka bor ban ïaleh. Bad u Soitan um sa, um banse hap ban phet noh. Sa kawei ka taktik kaba khraw eh ka long ba ka corruption lane ka bamsap. Kumba long ha ïing ngi la tyrwa ïa ki khun, khie leit dukan ngan sa ai 10. Bad mynta lei wat haba ym tyrwa, dam don nongtyrwa ruh ngi wad khnang. Ka bamsap ba 30 jait. Ka dei kata keiñ ka jingpynikwah da kane katai kaba u Soitan wat ïa u Jisu u ong lada me kohnguh ïa nga ngan ai ïa ka hima baroh kawei. Men kohnguh ne em? Kita ki dei ki jinglong jong u Soitan. Hynrei nga ong ha kane ka por kita ki dei ki buit ïaleh jong une u Soitan. Pynban ki samla Khristan ha kine ki sngi wat la katta ngi la ïohi ha ka Baibl ngi la pule shaphang kata ka rukom ïaleh, ngi dang shem shitom ban ïaleh, ngi dang shem shitom ban ithuh ïa ka buit bad ïa uta u nongshun. Ngi shem jingeh ban ithuh ïa u nongshun ha kine ki sngi. Ngi shem jingeh. O kiwei kiwei, lada ngi ïakren shaphang uta u Soitan, ym don re na pdeng jong nga bad jong phi kiban ong nga ïeit ïa me Soitan. Hynrei kin ong beit ka jingisih ïa uta u Soitan la palat. Ïakren shaphang u Soitan, bun kiba isih ïa u Soitan, tang ba ki samla pat kim ithuh ïa u Soitan. Na kata ka daw haba ngim ithuh ngi kylla long ki nongtrei ha ka mission u Soitan. Ngi kylla long kiba dih khiah. Ngi kylla long kiba dih drugs, ngi kylla long kiba pynïap briew kumta ter ter. Namar ba ngim ithuh ïa u nongshun. Une u nongshun kumba nga la ong u don ïa ka bor phylla, um da leh rumar, Um ju leh kulmar. Kiwei kiwei ki nongshun ïohi tang malu mala, lehse ka por kaba biang ki lah ban tuh, ki lah ban pynïap. Hynrei une te da u shun ïa nga ïa phi, um ju pynïap mynta mynta, u ap ïa ka por. Na kata ka daw haba u ap ïa ka por, bad ka dei ka, bad u ap ïa ka por, bad u leh kumno ban pynngop ïa ki briew. U ai da ka kam, ka kam kaba u ai da ka kam ka jong u. U ai ïa ki samla jong ngi da ka kam dih kiad, ka kam dih drugs, ka kam pynïap briew kito baroh. U ai da kane ka jingïakai awria. U ai da ka khalai, ki kam kiba pynkmen ïa ka jingim samla, ki kam kiba pynsngewbha haduh katta katta. Ka 1 tarik mynta u snem phin ïohi ka jingïashad, ka jingïabuaid, kito kan ki dei ki kam kiba pynsngewbha ïa lade. Ka dei ka kam kaba u Soitan u ai. Bad ynda la dei pat ka por, u Soitan te um ju kwah ban ai bainong mynta. Ka bainong jong u ka long hadien jong ka jingsngewbha, hadien ba phi la trei ïa kine ki kam sngewbha, sa ka jinglong mraw phi hap ban mad. Kaei kata ka jinglong mraw? Ka jinglong mraw, peit ïa kiba dih kiad ha shnong ha thaw. Ynda haba la kyrni um don nongai kam nongai jam, kumto ki long, ka sdang ban pynlong mraw. Ki nongdih drugs mynta ki kmen ki sngewbha hai hai. Ynda haba la long mraw, balei ka mih ka jingpynïap briew ha ka ri Khasi? Namar ba ki nongtrei u Soitan baroh ki la kylla long noh ki mraw, ym ki nongtrei. Tang ban ïoh ïa kaba ki kwah. Katba dang long nongtrei dang don ka bainong, ïoh ban thied ïa ki drugs. Ynda la long mraw phin ym ïoh shuh ïa ki drugs, bad hap ban lute, hap ban pynïap, hap ban leh lait u jait ki kam sniew. Ngi isih ïa u Soitan, ngi ïatrei ïa ki kam ki jong u Soitan. Ngim ithuh ba u dei une uba shun ïa ngi. Namar ba u la ai da ka kam kaba bha, ka kam kaba sngewtynnat na sdang. Bad kumno kein ngin ong ba u dei u nongshun, haba ka kam ba u ai ïa ngi ka dei ka kam kaba sngewtynnat? Ngim lah ban ngeit ban ong ba u dei uta u nongshun. Namar une u nongshun u bam suki suki, ban ym dei mynta mynta. Ngi isih ïa u Soitan tang ba ngi trei ïa ka mission jong u. Ka jingpait ïing pait sem ka dei ka mission u Soitan. Ka jingpait balang ka dei ka mission u Soitan. Ka jinghap noh ki samla Khristan, ki khun Khristan ka dei ka mission u Soitan. Bad balei ba ngim lah ban ïaleh pat ïa kita? Namar kumba nga la ong, u Soitan uba long u nongshun, u la leh da kine ki kam kylla tang ba ngim lah ban ithuh ïa u ba u dei uta uba leh kumta. Na kata ka daw ka don ka jingkyrni beit ha ki kam ki jong u, ba ngin ïai kyrni na kawei ka por sha kawei ka por haduh ban da kylla long kum ki mraw. Kumta kum ki samla, phin ïohi ïa kine ki sngi, namar une u nongshun u wan kumne. Balei ba kaei ban ithuh? Ong ka shithi u Paul sha ki Kolosai ba une u nongshun u wan ha ka dur jong u langbrot. Pynban ka dohnud ka dei ka jong u suri. Hangne ha ka shithi u Petros ruh, u Petros u kren ïa kata. U leit hajan jong ki briew da ka dur kum u langbrot. Ynda la ïoh ïa ki briew da ka dur, da ka dohnud jong u suri. Um ju pyntieng, um ju byrngem, u kren tang da ki kyntien jali jong. Ynda haba la ïoh ban ïalam bakla, hangta pat u la sdang. Bad bun bah kiba la ngop, Ha ki por kiba la dep, kiba la resign ïa ki kam sorkar, ki bym treh shuh ban dih dawai, ki bym treh shuh ban leh ïa ki kam ka imlang sahlang, namar ba la shah ïalam bakla ha ki bor jong une u nongshun. Ka khyndew ruh la die. Bad ka la don kawei ka kynhun kaba la ïadie lut ïa ka khyndew ka shiar, la ïadie lut ïa ka jingdon jingem baroh. Bad ki la shu ïa ap beit ïa kata ka sngi ba un wan shaw noh U Blei. Bad uta u nongïalam kaba phylla ka long ba u don number phone ïa U Blei. Ong u la phone uta u nongïalam ïa U Blei, u la buh ïa ka tarik, u la buh ïa ka sngi, u la buh ïa ka por. Baroh shi sngi ki khlem ïatrei shuh, shu ïa thap kti, shu ïa rwai beit, shu ïa duwai beit. Da pang ki dih tang na umphniang. Ynda la dei ka por, o, ki la phone biang uta u nongïalam, u la jan hangta lei te. La nang shongshit ka jingïa thap kti. Hapoh 12 baje un wan shaw. Ynda la ïa peit baje, 1 baje ka la poi. Um wan shaw. Haba um wan shaw kumta mynta ki hap ban im kordit kordang. Namar ka khyndew ka shyiap ki la die lut. Kiba kum kita kein, haba u shun um ju ai mynta mynta ïa ka bai mo. Um ju pynlong mraw mynta mynta. U pynlong hadien habud. Da ki snem lah ban long, da ki bnai lah ban long. Ba kin sa kylla mraw ha ka mission u Soitan. Ynda la kylla mraw ha ka mission u Soitan, ka pynlong ban bun bah kiei kiei ki kam sniew ha ka ri bad ka jaitbynriew, bad ka jaitbynriew. Lada phi dei tang ki nongtrei phi dang suk ban ïeh noh ïa ka kam u Soitan. Hynrei lada phi la dei ki mraw, ka la eh kumta ba bun sa ong, bun ki samla ba la kylla mraw ban pynhun ïa ka met, hap ban ïoh ïa kita ki jingdih, hap ban shu lute, hap ban leit tuh, hap ban leh ïa kino kino ki kam. Kito ki dei ki mraw. Kim dei shuh ki nongtrei. Katba dang long nongtrei dang sngewbha. Ynda la long mraw ka la saja. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba ki tip ba ïa lade ki la don ha kata ka jingeh. Tang ba ban kynran ym lah shuh, namar u mraw borabor, u mraw ka jingsniew, u kyrni. Haba la don ka jingkyrni, la eh ban that ïa u kynjri, ong ka ktien. Baroh sa kylli phi na ki samla kiba dih ïa u drugs, kiba dih kiad. Kylli na ki longkpa. Phi don ne em ka thong ban ïeh noh ïa ka kiad? Da kim ong hooid. Tang ba haba la bakla, leh kumno? Nga don shibun ki paralok dih, ki paralok kiba dih. Ngi leh kumno? Nga hapoh shnong, nga dei la tad nongïalam shnong te mo. Ïa kito kiba dih kiad ngi ai dkhot BDP ba kin peit kin jngoh ma ki ïa ki nongdih kiad, ïa ki nongdih. Da u nongdih ïa u nongdih u hap kem. Ki don kiba ong ani ngi ba dih hi long long tharai. Ong balei ym long, kem sngewdang ngi ba ai tar ïa phi. Mynta ki ïa kohnguh. Ki ïa kohnguh. Namar ki bun ba wan shongkai kiba dih kiad ha dukan. Nga kren shaphang kata, phi kwah ne em ban ïeh noh ïa ka kiad? Ngi kwah, tang ba ngi la bakla ïa ka em. Don te kiba la ïeh shi snem ar snem ruh ki dang ngop em. U kpa ka ïing ne u hynmen ka ïing u la ïeh ar bnai lai bnai, la ïeh ar snem, don teng teng i kumba ka jingïatrei ïa ka kam balang ki la sdang sa ban long kum u rangbah balang. Hynrei dang liat biang, dang hap biang. Kata ka dei ka buit bym pat ithuh ïa u nongshun. Haba ym pat ithuh ïa u nongshun, kumno ngin ïaleh? Da ei ngin ïaleh? Tip u nongshun u wanrah da ka wait ne u wanrah da ka suloi? Da dei ka wait te da rieh noh ruh ka biang, da dei ka wait te da tur khamajan ruh ka biang. Da dei ka suloi nangne shatai surok ka dang kot. Haba ngim tip bad ym ithuh ïa u nongshun. Ta ka daw ki samla ki liat ki hap, ki pra ngeit ki liat ki hap. Namar ym tip da ka tiar aïu kin ïaleh ïa uta. Namar uta u wan khlem ithuh te. Te u don kino ki tiar. Hynrei kumba la ong u don pat shisien ba u leit, um ju leit thylli, u rah ïa ki tiar ïaleh ban pynngop ïa ki briew. Kumno kum ki samla phi lah ban ithuh? Don kawei ka lad kaba lah ban ithuh, lada phi kwah ban ithuh ïa uta u nongshun uba wan tang da ka dak ban ïalam bakla. Bad kata ka lad ka long tang kane ka ktien jong U Blei. Lada phi pule ïa ka ktien jong U Blei te, ka ktien jong U Blei ka la dep ïathuh shai ïa ki sngi ki por kaba khatduh. Ka la dep ïathuh ïa ka atiar ban ïaleh ïa ki jingsniew baroh. Ka la dep ïathuh kumno ban ïaleh ïa u Soitan. Kata ka dei ka bynta kaba kum ki samla ngi hap ban pynlut ïa ka por ha ka ktien jong U Blei. Lymda phim pule ïa ka ktien jong U Blei, khlem pat phin ym lah ban ïaleh ïa u nongshun, bad khlem pat phin ym ithuh uei uta u nongshun. Ka ktien jong U Blei ka kylla long ka kor ban ithuh ïa u nongshun, ban leh research hangno u rieh, hangno u shong. Lada u wan da ki dak kylla ruh, ka ktien jong U Blei ka la dep kren ba u Soitan te u lah ban pynkhylla ïa ka pyrthei, un pyni ïa ka bor, bad ki briew kin ong ïa u Blei. Ka pyrthei un sa pynking bajih hangta. Hynrei lada ngim don ïa kane ka ktien U Blei, wat mut ban ïaleh ïa u Soitan tang da ka ktien, tang da ka jingstad lade. Ong ka Proverb 3:5, wat shaniah ha ka jingstad lade, shaniah ha U Blei. Kum ki samla, lada phi kwah ban long kiba khlaiñ, pule ïa ka ktien U Blei. Dei tang ka ktien U Blei kaba lah ban pynithuh ïa ngi la u wan U Khrist lamler, la u wan U Khrist jong ngi. Namar ïa U Khrist lamler jynjar bha ban ithuh, lada ngim dei kiba pule bniah ïa ka Baibl, phin sa kulmar khlieh ha kaba un wan. Ki samla kiba la pule bad kiba la don ïa ka jingshai, lada ka jingdum ka wan, ki ïaid beit ha kata ka lynti kaba dei. Hynrei lada phim don ïa kane ka ktien jong ka jingshai, phin ym ïohi ïa uta u nongshun jong phi. U rieh ha ki kyndong kynshrot jong ka jingdum. Hynrei haba ngi don ïa ka ktien U Blei kaba long ka jingshai, ka jingshai ka thang ban pynthaba bad u Soitan un sheptieng ïa ka jingshai bad un lehraiñ, un phet sha jngai. Ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Ephesus ka ong, to kieng noh ïa ka jingkieng atiar ba la pynsngew mynne, kaba long ka waitlam u mynsiem, ba phin dup ban ïalah ban ïaleh ïa kita ki nongshun. Bad da ei, kaei kein kata ka waitlam u mynsiem? Ka ktien jong U Blei hangto ka kren shai, ka waitlam u mynsiem kaba long ka ktien U Blei baroh. Lada ngim don ïa ka ktien jong U Blei, ngin ym lah. Bad shuwa ba ngan shong nga kwah ban kyntu tang kane. Phi kiba don hangne phi dang ïa samla ba bun kum ma nga. Pule lypa ïa ka Baibl. Namar ynda la tymmen phin sa ai daw don khun. Dei ne ym dei kata? Ki long kmie ki long kpa shadien mo, kiba la don shadien, kin ym lah shuh ban pule ïa ka Baibl naduh Genesis haduh Jingpynpaw. Nang pule la poi ka lynnong 5 Ephesus, ka dkhot kaba 10, to kieng noh ïa ka jingkieng atiar, u khun la nang ngah shadien. Teng teng pat ka la dei ka por ai bam. Hynrei kum ki samla kiba laitluid ngin pule lypa. Kam don jingeh ban pyndep ïa phi ba dang samla, ïa nga ba dang samla ïa ka Baibl. Balei ngin buhteng? Bad ym don kino kino kiba stad lait na kiba pule Baibl. Ki briew kiba stad ïa ka jingstad kaba ngi ïoh na skul, sa ïoh sa ka jingstad kaba ngi ïoh na ka Baibl. Ka dei kata ka jingstad ba pura kaba lah ban ïalam ïa u briew sha ka burom. Peit mynta lada ngim ïoh ei jingstad ka ktien U Blei, ngi shu stad tang na kaba ngi ïoh na skul. Teng teng ka pynmih, ka pynmih ïa ki ksuid kiba sianti. Balei ka sniew ka pyrthei katne? Ka daw ka long ba ki briew ki ïoh jingstad tang na pyrthei, kim ïoh ryngkat ka ktien U Blei. Te ka daw ka ktien ka ong, education without God produce more clever devil. Ka jingstad ka bym don ïa U Blei kynmaw ka pynmih shibun bah ki ksuid kiba sianti. Hynrei lada phi don ïa U Blei, ka jingstad ka ïaid ryngkat bad ka jingtieng burom ïa U Blei, hangta phin sa ïohi ba ka jingim la jong kan bha, ka pyrthei ka jaitbynriew kan bha. Bad kumba nga la ong sdang mynta, hangne don 1189 lynnong, 31,101 ka dkhot. Pule ïa ka lai lynnong shi sngi, sa katno snem sa divide hangta lada. Ka bam por tang 3 snem. Kata dep lut baroh. Namar katba ka dang samla lada phim pule, ba bun sien ngim ithuh ïa u nongshun ha ka por dang samla, ym dei ynda la tymmen. Namar mynta ngin ïakren na kaba shai, bun ki samla kiba im bad trei ka mission u Soitan, ym dei ki longkmie longkpa. Hooid ki don ki longkmie longkpa, hynrei kiba jlei eh ki nongtrei mission u Soitan dei ma ngi ki samla. Te kumta para samla, shim ïa ka ktien jong U Blei kum ka pansngiat, ka jingda shadem jong ka hok bad ka waitlam mynsiem ban pynkhlaiñ ïa phi. U Blei un kyrkhu lyngba kane ka subject na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.